U shabi jong ka jingmanbha, ka jingmanroi, ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki bangeit ka dei kane: ban nang ban ai. Ong, nang ban ai. Sa shisien, nang ban ai. Kane ka long kaba kordor bha. Amen. Kane ka ktien, kane ka point kaba ar kaba ngan pyni ïa phi, ka long kaba kordor bha. Ban phin ïoh jingkyrkhu, phin manbha, phin manroi ha ka jingim jong phi, nang ban ai. Ngan kren ar tylli hangne ki jingai. Amen. Haleluya. Phi kwah ban ïoh jingkyrkhu, phi kwah ban manbha, ai. Ai, ka Baibl ka ong ai. Te yn sa ai. Haleluya. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ban pynpule ïa phi kane ka por na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Galatia, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 7. Nangta na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 38. Kine ki kyntien kaba nga sngewbang ba ngan ïakren ha kane ka por kaba mynta ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. 6, dkhot kaba 7, kaba ong kumne: Wat shah ban shukor ïa phi, yn ym shukor ïa U Blei. Namar ïa kaei kaei ruh ba u briew u bet, ïa kata hi un ïoh ot. Ong bad nga, ïa kaei kaei ba nga bet, ïa kata hi ngan ïoh ot. Amen. Peit, ba ngin long prosper, ba ngin long kita kiba seisoh ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin long kita ki briew kiba don ka jingkyrkhu. Amen. Nga kwah ban kren hangne, ka jingkyrkhu kan ym kren tang ïa ka doh. Ka jingkyrkhu kaba kynja mynsiem. Amen. Peit kane ka Baibl ka ong, uta um, namar kata kaei kaei ruh uba bet, ïa kata hi un ïoh ot. Mut uwei pa uwei u briew u nang ban bet bad u nang ban receive, ban pdiang. Amen. Haba phi kwah ban ïoh jingkyrkhu, la ka long ngan kren ar tylli, nga ong ïa phi mynne. Ngan kren kaba nyngkong, ka doh. Ha ka doh, lada utu u briew u la pynlut ïa ka por ka jong u ban bret, ban ai sha U Blei, ïa ka pisa ka tyngka u ai sha U Blei, U Blei un ai kylla ïa u. Amen. Peit Lukas lynnong ba 6, dkhot kaba 38, nga la ong ïa phi mynne. To ai, te yn sa ai pat ha phi. Amen. Nga kwah phin sngewthuh bha ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, ki khun ka jong U Blei. Ban ïoh jingkyrkhu ha ka jingim, ba ngin long kiba long jingkyrkhu sha kiwei ruh, nang ban ai sha U Blei. Amen. Haleluya. Peit, nga ong ïa phi, ki khun jong U Blei, lada phi kwah pisa, bet pisa. Amen. Bet pisa. Bet haei? Kawangkai, surok, shane ta, samkai, khynnah. Bet haei? Bret kam jong U Blei. Amen. Phi kwah pisa? Ni Jisu, ym don pla, ym don sngi ma nga. Ni nga duk, ni nga kyrduh, ni lem no shuh. Bet. Namar ka Baibl ong, to ai, te yn sa ai. To ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ngin ïa pule lang Lukas lynnong ba 6, dkhot kaba 38. To ai, te yn sa ai ha phi ruh ïa ka jingthew kaba bha, ba la tynñian, bad ba la kyrieh, bad ba la seide, kin thep ha ka pla jong phi. Na kaba da kajuh ka jingthew, da kaba phi thew, yn thew pat ha phi. Haleluya. Kane ka ktien ka kren ïano? Don ki briew, kane ka ktien ka kren ïa ki Jiw. Lada kam kren ïa phi, balei phi don hangne? Amen. Ngi kam ban ïoh jingkyrkhu, ngi ong ki Jiw ba kynja mynsiem te ngi ïoh jingkyrkhu re. Ha kaba ai ngi ong beit, kane ka kren tang ïa ki Jiw. Phi ju ïohsngew ne em? Teng teng da ïakren shaphang ban ai sha ka kam jong U Blei, ong katu ka kren ïa ki Jiw. Te da ïakren ïa ki jingkoit jingkhiah, ïa ki jingkyrkhu ba ngi dei ban ïoh. Kane ruh ka dei, ngi dei ban ïoh, ma ngi dei ki Jiw kiba kynja mynsiem, ki ong ki briew. Pynkylla dur. Ngan ong ïa phi, U Jisu u kren ïa kine ki briew ha kane ka por, u kren ïa ngi ruh. Amen. Lada phi kwah ban ïoh jingkyrkhu, ban riewspah, ka Baibl ong, to ai, te yn sa ai. Amen. Bet, te phin ïoh ot. Ka Baibl ong, bet, te phin ïoh ot. Shu mynta ngan ong ïa phi, phi khlem ai te kumno kein phin ïoh? Amen. Haleluya. Nuksa ngan ong mynta ngan ai ne no. Me ban. Shim. Phi ong kumno ïa nga? Phi ong khublei em? Te haba ngam ai kumno phin ong khublei ïa nga, dei ne em? Haleluya. Amen. Haba ha U Blei phim ai heh ka pan, te kumno kein ba ngin ïoh? Amen. Phi kwah jingkyrkhu, kwah pisa. Balei ba nga nud ban kren, nga la mad ïa lade. Amen. Nga la mad ïa lade. Ong kumno kiwei ki lah. Ka Baibl ka ju ong kumta, balei ngam lah? Teng teng ba don pisa sa tang 500 ni ban ai noh U Trai. 100. Lane 200. Ni sngew eh shisha. Pyrkhat beit bai. Katu, katu, katu. Ni ye, sha noh 20, 10. Ai la ka ai. Da leit thied ki jingthied, thied tang iwei jingthied, iwei sabon ruh, te pisa la da pram noh ne shuh. Ne em? Shu kyrduh beit, shu duk beit, shu long beit tyrngaiñ ngaiñ kumto hi, shu heh ka pan kylliang. Amen. Shu heh ka pan kylliang, nang ai se. Nang ai se. Shu heh beit kumta re, ngan ong ïa phi, naduh ka sngi kaba nga duwai nga wad ïa ka khmat jong U Blei, Blei u kren ïa kane ka ktien. Ai. Amen. Ai, te sa ai phi. Nga kwah kren ar tylli te, nga la ong ïa phi, kane nga kren ïa kaba kynja doh, kaba phin ïohi kumne kumne hi. Amen. Ai ka pisa. Kawei ka sngi nga la rai beit. Dei ban ai beit. Haleluya. Dei ban ai beit. Ai la ka ai ha U Trai da ka jingkmen. Amen. Balei U Jisu u ïaroh ïa ka riewkynthei? Ka ai la ka ai da ka jingngeit. Amen. Ka khlem pyrkhat bai. Ka khlem pyrkhat shuh ïa kita ki jingdonkam. Ai sha U Blei, Blei pyrkhat kyrpang ïa ka. Haleluya. Amen. Nga dang shu kren ne nga ong, ha kato ka por kaba u Elijah u leit sha Sarephath, ha ka por jong ka nemsniew kaba don hangto. Amen. Ka la don 3 snem 6 bnai kata ka nemsniew, ka jingbym don slap shuh ha ka ri Israel baroh, katba thung baroh shu duh beit. Ka don kawei ka riewkynthei kaba don uwei u khun jong ka. Amen. Blei u ong ïa u Elijah, leit hangta bad ka riewkynthei, pan jingïarap na ka. Kan ïoh na ei ka riewkynthei? Ha kata ka por u Elijah u kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Peit ka jingkohnguh ka ktien jong U Blei ka best palat. Haleluya. U leit ïakynduh da ki kynthei, u ïa bad ka, ha kata ka shnong, u ïakynduh shisha kata ka longkmie. Kata ka longkmie bad u khun jong ka marwei ki dang ïatam diengthang, ki dang ïakhar, ki dang ïalum diengthang hangta ban ïoh ban shet ïa uta u purew uba dang don sa tang shi kham. Ong shi kham. Une u Elijah u ong, kong, ai bam ïa nga, pynshet shuwa ïa nga. Kane ka kong ong, aha, ngi don sa tang shi kham, ngin ïa shet mynta, ngin ïa bam mynta ka miet, lashai ngin sa ïap noh, kumba ka long hopeless. Ka mut ba ym don ei ei shuh lashai. Ka mut sa tang shen bam te don ta u khaw, sngewthuh ne em? Hynrei u Elijah u briew jong U Blei u ong, ai shuwa ïa nga pha, shet shuwa ïa nga. Kane ka kong ka khlem bynnud. Amen. Ta u khun ni mei ja, mei ja. Ap, ap, ai shuwa, tai briew jong U Blei. Ap, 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 khun tai. Amen. Ïa pynshet pyntiew shuwa une u briew jong U Blei. Amen. Katba u nang bam, nga ïa ong ïa phi man ka por haba phi pynsngewbha U Blei, ha ka por ba u mad un kyrkhu ïa phi. Amen. Mar ba une u briew jong U Blei u mad u ong, kong, wiang joit ka bang na ka jingbam na ka kong. Haleluya. U ong ïa ka kong, kong, utai u purew uba don ha ka shang jong pha un ym lut lano lano tad haduh ban da wan i ka khmat jong U Trai. Amen. Haleluya. Kaei ka daw? Namar ba ka nang pyrkhat ïa ki briew jong U Blei. Ka nang ba pyrkhat ïa U Blei. Amen. Kane ka kong ka long hopeless, ka long sa tang shi kham une u purew, nga shet ïa nga bad i khun jong nga, ngin ïa bam mynta ka miet bad lashai ngin sa ïa ïap noh, hynrei une u briew jong U Blei u ong, ai shuwa ïa nga. Bad kane ka kong ka kohnguh ïa ka ktien. Ka kohnguh ïa kata ka ktien kaba une u briew jong U Blei, mar ba u bam une u briew jong U Blei u kyrkhu. Amen. Haba u briew jong U Blei u kyrkhu, shisha tang shi kham, lano lano ruh ym lut shuh uta u purew. Shet shi shet, bam shi bam ruh ym lut. Namar balei? jingkyrkhu jong U Blei. Kaei ka daw? Kohnguh. Haleluya. Ai. Te yn sa ai. Haba ngim ju ai sha U Blei kumno te? Peit ngan ong ïa phi balei ba nga la ong ïa phi naduh mynne, ngi la ju ai. Ngi la ju leh te ngim ïoh jingkyrkhu balei? Ngim sngewthuh te ïa uta u shabi. Kane ka kong ha kaba ka ai u na u Elijah, u briew jong U Blei. Ka khlem da bynnud ni u briew ïoh kum une. Ni da ym ai ruh sa shoh sa leh mynta nga riew kynthei marwei. Ka khlem ong re ka ai da ka jingïeit. Amen. Haba ai sha U Blei, ai da ka jingïeit. Bet, da kwah pisa da bet pisa. Kwah khaw, bet da khaw. Amen. Te haba kumta U Blei u leh ïa u pisa jong phi. Phi lah ban kylli pastor. Ïoh, ïakynduh ha U Blei. Ïakynduh hangne U Blei. Ai khaw ïa u lah ban bam ïa U Blei. Haleluya. Amen. Ngi dei ban sngewthuh. Namar ban ïalap ïa ka kam ka jong U Blei ruh ngi donkam ïa ka pisa. Te ïoh na ei, ïoh na phi kiba ngeit. Amen. Ha kato ka por kaba u Moses u tei ïa kita ki, ngin ong kita ki instrument ki jong U Blei, na bynta kita kiba pyndonkam ha ka jingkñia, u pan na u paidbah. Amen. Pynmih ka offer ban wallam ïa ka ksiar man ka Sunday te phi. Shu theh ksiar, theh beit katba nang ai ki nang 600 ki khun Israel. Ong ka Baibl ha kato ka por ba ki ai, ki da man roi ki khun Israel. Haduh ba u da ong te lyngdoh, sangeh! Ong Moses ba ki khun Israel kin sangeh noh, ka la bun palat ka ksiar. Haleluya. Amen. Haleluya. Kynmaw u Solomon ruh tei ka templ. Ha ka por ba tei ym don ei ei. Shu leh beit pynbna ha u paidlang. Amen. Ha u paidlang Israel. Man ka Sabbaton, man theh beit, theh ka ksiar, theh ka ksah angdo. Haduh ba da ai order pynsangeh noh ka la bun eh. Haleluya. Ngan ong kumta ko ki khun jong U Blei. Haba phi ai sha U Blei, katba phi nang ai, Blei u nang kyrkhu ïa phi. Blei u nang kyrkhu ïa phi. Nang kyrkhu ai, ai. Namar balei ngan ong ïa phi, ka long beit kum kato ka um. Haba phi theh, nangne kato kaba long recycle. Phi sngewthuh te ba recycle ïa kajuh, ïa kajuh. Amen. Tang kajuh ka um. Mynta kane ba don nu se. Ba i dang pynsun ngan bakla ngi leit hangtai karkhana Odding hangtai ne. Kita ki khana Odding hangtai jong Baba Joining Star. Ka don kata ka um ba recycle ïa kajuh shi kajuh ka um haduh ban da khluit tar kata ka um. Amen. Ki pyndap ka um ka top hangne, ka engine ka don hangne. Katu ka um ka rung ha ka engine, na engine ka pynmih biang tu, nangtu ka rung biang hangtu. Amen. Bad katu ka um ngan ong phi, ha por tlang te ka la best palat. Ish, sum noh da katu ruh biang. Amen. Ka long kumta, namar balei? Haba phi ai, Blei u ai. Haba phi ai, Blei u ai. Haba phim ai shuh, Blei ruh um ai shuh. Amen. Ta u dei U Blei. Namar Blei u peit ïa ka dohnud ka jong ngi. Ba ong ai shisien. Sa ïoh shi lynter, ïoh shi lynter ne. Ai, te yn sa ai. Haleluya. Kata nga kren ïa ka jingai. Ban ïoh jingkyrkhu, hap leh kumta. Amen. Ym dei ban khapnap. Katba phi nang khapnap ïa U Blei, phin ym ïoh ei ei. Amen. U Blei u peit ïa ka dohnud. Nangta kaba ar. Ka jingai kaba ar. Uba bet ha kaba kynja mynsiem un ïoh kiei kiei kiba kynja mynsiem. Bet kumno? Ai kumno? Amen. Ba bet ha kaba kynja mynsiem, peit nga kren ïa u briew lane ka briew kaba duwai. Briew ba duwai, bet shibun ha ka jingduwai. Amen. Pynlut shibun ban duwai, ban wad ïa ka khmat jong U Blei, ban pynrit ïa lade sha U Blei, ban kyang sha U Blei. Katba u nang bet, u nang pynlut por ban kyang, ban duwai, ban pule ka ktien jong U Blei, ban leh ïa ka mon jong U Blei, ka nang tei ha kaba kynja mynsiem. Haleluya. Amen. U briew ba don jingpynsleh u dei u briew ba don shibun ban pynlut ka por sha U Blei. Amen. Phi ai ka por sha U Blei, Blei un ai bor ïa phi. Amen. Phi i U Jisu. U Jisu ba ngi shakri u dei U Blei. Hynrei haba u wan ban trei ka ministry ka jong U Kpa, mynsngi u hikai ïa ki briew, hynrei mynmiet u wad ïa ka khmat ka jong U Kpa. Amen. Ka mut u ai ïa ka miet ka jong u, u ai ïa ka por ka jong u baroh sha U Blei. Ai sha U Blei, bad U Blei u ai ïa u ïa ka bor. Te phi i ki dak signs and wonders ki follow ba ki bud ïa U Jisu. Namar balei? Ai ka por sha U Blei. Hynrei teng teng ngim ju aiti sha U Blei. Ai bor ïa nga Trai, pan bor ïa nga, hap ai shuwa ma phi ka por sha U Blei. Haleluya. Ban ïa duwai ni thait. Excuse. Ïa leh ban man pan map ni leh kumno. Te kumno ngin ïoh bor, kumno ngin ïoh jingkyrkhu. Haleluya. Phi ïohi ki briew jong U Blei ki dap da U Mynsiem Bakhuid, ki trei ki khih ki ksait, pynlut ki kren ka ktien jong U Blei. Namar balei? Ki la pynlut shibun ka por, te phin ïoh shibun. Amen. Briew lane ka briew ba pynlut khyndiat ïa ka por, kum in ïoh ruh khyndiat hi katkum itu i jingbet ba phi la bet mynne te. Amen. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi la pynlut shibun ka por ban duwai, ban shong bad U Trai, phi mih nangtai kum ka ding. Haleluya. Jisu shuwa ban sdang ïa ministry, 40 sngi bad 40 miet u ai ïa ka por, ïa ka jingim ka jong u baroh khoit sha U Blei. Hadien katu u trei ïa ka por, u trei ïa ka ministry ka jong U Blei. Haleluya. Phi kwah ban long kita kiba seisoh ha ka jingim, ai ïa ka por ka jong phi bad U Blei. Ki jingduwai kiba malu mala, ngan ong ïa phi, wat nym khmih lynti ïa ka bor ka jong U Blei. Phin ym ïoh. Amen. Phin ym ïoh, shu bud ma nga hangne ruh. Nga kwah ban sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei, shu ba, Trai, sumar sa ai, phin sngewthuh lem ka ktien jong U Blei, ni ju leh ni, phin sngewthuh Trai. Phin ym sngewthuh lano lano ruh. Haleluya. Hynrei hap leh kumno? Hap ai ïa ka por baroh sha U Trai. Met bad mynsiem pynrit sha U Blei. Haba phi pynrit sha U Blei, U Blei un pynkhraw ïa phi. Amen. Blei u reveal. Peit, ban ïohsngew ïa ka sur kita kiei kiei ki jingai kiba kynja mynsiem jong U Blei, em, ka dei ba ngin pynri da ka khmat ka jong U Blei. Ym donkam ba ngin hala kaba ha ka por kaba phi wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Amen. Kan ym long kum ba ngi ïa don lang kumne khrui. Hangne de kan ym dei kumta. Amen. Haleluya. Ka jingkren hangne kaba phi nang shong ïaseng ka long da kawei, bad ka jong phi kaba bad U Blei kata ka quiet time ka jong phi, ka por kaba jar jar jong phi ka ïapher. Hangne de phi leh, Trai. Kiwei de, haleluya, haleluya, hai roi U Trai. Phin ym ïohsngew shuh ka dei ka sur ka jong U Blei. Hangne pat de ngin manifest ïa kata ka bor kaba don hapoh jong ngi. Haleluya. Phi sngewthuh ne em jong U Blei? Kane ka long practical ba ngi shakri U Trai. Amen. Hynrei haba phi don marwei bad U Blei, shong marwei bad U Blei, katba phi nang shong marwei bad U Blei, phi nang ïoh ïa ka bor na U Trai Jisu. Amen. Ki jingpynpaw ki nang wan, ki jingpynpaw ki nang wan, ki nang wan. Ki khubor ki nang wan, ki nang wan, ki nang wan. Blei u nang ai ki khubor, balei? Phi kat phi nang shong, nang shong bad U Blei. Ym dei ban ïaleh ban wad. Sngap ma. Ban khubor na U Blei, ym dei ban ïaleh ban wad. Ni im tu ka tu dkhot. Hei im tu ka lynnong tu. Sdang ban, eh, pastor, sumar si rap lem ka im tu tu. Ka im tu tu. Ni im tu tu. Te phi leh ngam tu, phi wad ma phi. Amen. Haba phi kwah ba phin ïoh ki jingpynpaw na u Mynsiem jong U Blei, stay quiet. Amen. Shong jar bad U Blei. Duwai katba phi nang duwai mane, da phi la klet em, nai donkam kylli. Ka jingkylli em ka pynartat, ka nong ka jingkylli noh na kiwei em, phi la lost noh kato ka jingkynmaw. Leh kumno? Sdang ban mane na U Trai. Mane, mane. Wat ym khore. Amen. Ngim dei, ym donkam ban khore shuh. Mane, mane U Trai. Mane, mane, mane. Kat phi nang mane, ngan ong ïa phi, ka kham best kaba U Blei u ai ban ïa katu ba phi la ïoh ma phi. Haleluya. Amen. Amen. Dei na kane ka daw haba ngi ai sha U Blei, ngi man roi ha kaba kynja doh, ngi man roi ha kaba kynja mynsiem. Amen. Namar kane hi baroh ngi kwah ba ngin long ki briew kiba man roi ha ka met, kiba man roi ha ka spah ka phew, kiba man roi ha kaba kynja mynsiem, kiba man roi ha ka jingpynshlur ka bor ka jong U Blei. Ai ïa ka por ka jong phi bad U Blei. Amen. Haba phi kwah ban ïoh jingpynshlur, ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ai ïa ka por ka jong phi sha U Blei. Ban leh kumno? Duwai, wad ïa ka khmat jong U Blei, leit ha ka jinghikai ka ktien jong U Blei, te phin sngewthuh ïa ka ktien. Amen. Haleluya. Ngan ong ïa phi, wat nym leh eh, wat nym kwat eh da lade. Leit ha ka jaka kaba U Blei u la jied ïa ki nonghikai. Amen. Phi i ka dei ka ktien, ym baroh ki nonghikai. Haleluya. Teng teng ki don kiba sarong ki briew kiba, ma ngi ruh la ïa stad la ïa nang ngi wad hi. Ngan ong ïa phi ïoh bakla. Amen. Ngan ong ïa phi, leit ha ki jaka kaba U Blei u la pynïeng khnang ïano ïano kaba U Blei u ai ïa u ban hikai. Leit hangta phin san ha kaba kynja mynsiem. Amen. Phi i don bun ki briew kiba leh hi ki sa bakla kum Apollos. Amen. U dei u briew u Apollos uba don ha ka Baibl kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong 19, 18, 19 phin pule. U dei u Apollos, u wad hi, u leh hi, pule Baibl hi, sngewthuh khongpong beit ïa ka Baibl. U leh ïalap ruh, sngewthuh khongpong beit. Hynrei ki jong Priskila, Akwila, ki dei ba la ïoh jinghikai naduh u Petros, naduh jong u Paul. Ki tip kham bha ïa ka lynti ka jong U Blei. Haleluya. Haba ïalap u Apollos ki ong, aha, ba phi ïalap kumno mynta? Amen. Namar balei? U dei u briew u bym ïoh jinghikai. Haleluya. Ko ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, ai ïa ka por ka jong phi sha U Blei. Haba phi ai ïa ka por ka jong phi sha U Blei, U Blei un ai ïa phi te kiei kiei, kiei kiei kaba phim pat mad, phim pat ïohi mano mano, phin sa ïohi lada phi la nang ban ai ïa ka por ka jong phi bad U Blei. Amen. Haleluya. Samla kiba ïalam ïa ka praise worship, phi kwah eh, baroh u kwah eh ba ïalam jingrwai ma kin dei ban khih ïoh mynsiem ki briew, dei ne em? Katno ngut kiba don kata ka jingangnud? Rah, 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 wat nym lehraiñ. Haleluya. Baroh shisha. Don beit uwei pa uwei ong, haba nga ïalam jingrwai, ba nga leit ban ïalam, to nga kwah ki briew kin ïoh jingpynsleh. Dei ne em? Nga ruh nga kwah ïa kata mynshuwa. Oh, to, ba dei shim guitar jong nga. Nga leit shim guitar, ngan shu ïeng da microphone. Haba nga ïalam jingrwai ki briew kin ïoh sleng ha mynsiem. Nga don beit kata ka jingangnud. Te teng teng da leit jingtu, kata ka expectation bad ka practical feel ka khlem ïadei. Dei ne em? Ka khlem ïadei kumta. Raw raw. Te sa wat wan na ïing marwei. Ih, Jisu, balei la duwai ruh khlem ïohsngew. Mynsiem Bakhuid, me shu wad tang na shyntur te. Ai ka por. Haleluya. Ha kawei ka sngi ngi leit jingïaseng. Namar ba ai nguh ïa U Trai, ki dei ki por ba ngi dang ïalam jingrwai. Ha ka jingïaseng nga tharai ki dei ba la wan ki jingïaseng ki la tip. Ha kaba nga ïalam jingrwai, tang ba la rwai, ki briew ki la ïoh jingpynsleh. Wat ha ïew nga kynmaw ngi leit ban ïalap ha ïew. Mar ba rwai ki jingrwai ki briew, ki la shu ïa peit kumne te ba die jingdie. Thied kita ki briew ruh kim ïohi shuh, la ïoh jingpynsleh lang. Haleluya. Don ki jingïaseng la ïoh jingpynsleh lang. Ha kata kawei nga sarong noh. Ei, ki ong ki briew, ba ïalam Bah Tharniang, ba ïalam Bah Tharniang, ba ïalam jingrwai Bah Tharniang, ïoh pynsleh. Nga shu sarong dei, ih, ym don shuh ba, kum ma nga ym don shuh, tang ma nga hangne. Soitan, tang ma nga hangne. Ba lah ban tem, ba lah ban rwai, ba lah ban pynkhih ïa ki briew. Ha kata ka program ni la sarong lypa. La duwai ruh, Trai nga leit jingïaseng noh, du, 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 shim pla wut leit. Pynbeit ksai, trong, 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 khreng, khreng. Ïaroh ïa U Trai, eh, nau, nau. Ïaroh ïa U Trai. Te briew ruh, ïaroh ïa U Trai. Hi, la ïa mynsiem. Eh, nau, nau. Dei rwai ym tu ïoh dait slak, slak thylliej lade. Ka khlem wan ding ei ei ruh em. Ih, ju kita ki briew ong, ih, leit peit ba ïalam jingrwai Bah Sitharniang. Ri khlem don ding ei ei da ka sngi. Nga mih noh nangta. Nga leit. Ih, Trai, Trai, Trai. Ong Mynsiem jong U Blei por da nud ïa nga. Me la ïaid ha shuwa da lade ban ïa nga. Me khlem ai ka por ban nga. Haleluya. Ta ka daw ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, naduh kata ka sngi ba nga sngewthuh ngi donkam ban pynrit ha U Blei. Nga pynkhreh bha ki jingpynkhreh jingrwai, nga pynkhreh bha. Shuwa ban dei ka program ar sngi nga ju leh fasting beit. Nga ong ïa phi ki dei ki por kiba ngi don shi sdang jingshakri, ym don ki jaka jingduwai. Ym don ki jaka jingduwai. Ngi leit duwai beit sha khlaw, sha lum. Duwai sha lum da tlot jngai, ma hap leit wad jaka duwai. Duwai, duwai, kang baroh shi sngi kang. Teng teng ym lah ban duwai, ka lynga mynsiem tang ban duwai ruh ym lah. Teng teng shu klang ding, ding, ding. Long mei kum ban shu ïalehkai bad U Blei, hynrei nga kwah ban teh lut ïa ka mynsiem bad U Blei. Amen. Haleluya. Ta ka daw nga sa nud ban hikai nga ïa phi. Ngam ju leh kumba leh kiwei. Khreh jingrwai ma nga. Khreh khubor jong nga ngam ju khreh kren mynta. Kren shibit ngan khreh mynta ngam ju leh. Kaba kren mynta nga la khreh naduh mynshisngi. Amen. Ar sngi shuwa katu ka program nga la shu mane bad ïa U Trai, nga la shu aiti bad ïa U Trai. Ngam peit shuh ei ei ruh hangtu, nga ailad bad ïa U Mynsiem jong U Blei. Hynrei don ba dang khreh jingrwai mynnin leit rwai mynta em, kan ym wan ding. Ka paw ba phi leh hi da lade. Hi ngi leh ïakhreh te mynnin. Leit tem ma phi mynnin te biang hi. Tem la, tem shisha ka program pat de, ka khlem dei ma balei phi la leh hi. Lada phi kwah ba U Blei un pyndon burom ïa ka jingim jong phi, shim ïa ka por, ai ïa ka por phi, ai shuwa ar sngi shuwa ka program, pynlong jai jai ïa lade. Amen. Wat ym ong, Trai, pynsleh beit lashai, pynsleh beit, ym ong shuh. Phi la duwai ar, da ki bnai mynshuwa, ki ar taïew mynshuwa, ha ki da ki ar sngi shuwa, mei Trai, ka sngi ba lashai ka dei ka jong me. Sngi ba lashai ka dei ka jong me, sngi ba lashai ka dei ka jong me. Shu duwai, shu ainguh bad ïa U Trai, Blei U trei ka kam. Ka mut phim don bor ei ei da lade. Haleluya. Amen. Bad haba phi ïeng, Blei un pynlong. Ma balei? Phi la ai ïa ka por bad U Blei. Haleluya. Kine kiei kiei ba ngi dei ban leh ki khun ka jong U Blei. Ngin ym pynlong ïa U Blei kumwei. U Blei um jing, um dei u robot ban shu kat ba pynphai ma phi, u shu phai beit ban leh beit, em. U Blei jong ngi u dei U Blei, dei ma phi ban surrender ha U Blei bad U Blei un trei. Haleluya. Haba phi kwah ba U Blei un pyndonkam ïa phi, kumba ong ïa phi ki samla, kiba put, kiba tem, kiba lam ïa ki jingrwai, kiba ïashim bynta kino kino kiba rong ïa phi, ai ïa ka por ïa phi bad U Blei, te U Blei un trei. Amen. Ka jingpynkhreh ka dei ka jong u briew, ka jingtrei ka dei ka jong U Blei. Haleluya. Teng teng da phi pyrkhat palat ïa kato ka program em, ka field ar shah lai shah pynban. Amen. Ngin ym dei ban leh kumta. Ngi dei ban aiti lade sha U Trai. Kang dem khohsiew sha U Blei. Ïam sha U Blei. Haleluya. Haleluya. Kham best palat ym don mano mano ha ïing. Pyllait luid ïa lade. Amen. Lane da la thiah kiwei, pyllait luid ïa lade. Haleluya. Kang sha U Blei. Ym donkam lem shu kang sha U Blei da ka dur. Nai pynmih saw ruh ym lei lei. Kang tuid. Phi da sngewthuh te ka ding pynsleh ka la don lypa naduh ka dei ka sngi. Phi leit ïeng tu ka la don ka ding. Amen. Phin man bha, phin roi ha kaba kynja mynsiem khnang ba kan long kata ka jingshakri kaba jop, kaba jop, kaba don jingpynsleh. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, ma nga kwah ba ma ngi baroh hangne ngi kwah ba ngin man bha, ngin man roi ha kaba kynja mynsiem. Amen. Blei un kyrkhu, Blei un ïarap ïa ngi kane ka por. Baroh phi ki longkmie ki longpai ki samla, haba phi ïashim bynta ruh, phin sngewthuh, phin man roi ka ktien jong U Blei ruh, leh kumta. Ai, wat ym pyrshang da ka bor briew. Da phi pyrshang da ka bor briew, kan ym myntoi, kan ym myntoi. Haleluya. Kan ym myntoi, hynrei aiti lade sha U Trai. Blei un pynjlih ïa kata kaei ba phi la leh, ba phi leh na bynta U Trai. Te kane ka por ngin leit ban ïa ainguh lang ïa U Trai kane ka por. Haleluya.